To pyni noh kita ki project ba pha leh ngai message. Sir, kine project ba dep leh nga baroh kine. Ki red lem baroh. Tang shu bakla, tang shu bakla te minus marks, beit minus marks. Oi sir, baroh 50 page baroh la dep leh, la dep thoh lut. Naduh mynstep haduh da miet baroh la dep thoh lut ki project jong phi. Baroh 50 page ki don sir. Oh, me la dep thoh 50 page, tang shu duna 50 page, tang shu duna spelling minus mark. Me tang shu bakla thoh ruh minus marks, tang shu pynjylliew ruh me la minus marks. Da ban me send, me hap send hapoh WhatsApp, kstu. Send hapoh WhatsApp, baroh, na peit nga baroh 50 page. La tang shu duna kawei ka page ruh minus marks. Oh, balei, phi kheiñ kai kane exam, kheiñ kai. Tang shu fail kane exam, tang la fail beit, la fail. So, ym dei ban kheiñ kai kane exam, kstu. Ym dei ban kheiñ kai. Ei, Safi, to pyni tu ki project ba pha leh ngai phi. Kine, kine em sir, sir nga la dep. Kine baroh ki don baroh 50 page em? Em, em sir, nga pat dep lut, nga dang dep tang 20 page te sir, nga pat dep lut re. Oh, kim don re, oh, to tam ne re phi la leh phi te la rait beit itu. Thank you sir. To, shu sa shu send nga WhatsApp nga sa peit ma la kitu ki la te la leh phi te la rait beit itu. He? Shai project? Shai project mai, mo peit ne nga. Shai project? Em, nga kham leh re. Balei? He? Me kham leh re? Tate me la fail, la fail beit. Men ko fail biang. Me ko fail biang sa shisnem. Sir, mynnin ki buh dur FB em? Buh dur em FB? Hooid, nga thep balei? Ish, ish, khan ha, ba ka chik te. Ish. Ah, thanks me. Thanks me, thanks. Ngan batai ba ïa ka. Phi wan Miss Larry, phi jlei ïa u after lunch, eh? Jlei ïa phi after lunch, ngan batai. Ha? Ei, ei, ne, ei, ne batai re me, ei. Nga sa ai lut me baroh, me kwah ïa u ong, me kwah ïa u ong, me nga sa ai lut ong. Me kwah phone, shim na Oppo, me kwah Realme, shim baroh jong me, shim lut. Te ba ne batai re me, shim. Ka kali ruh jong nga, ka bike ruh jong nga, shim rah lut me baroh, ne batai re. To mo ne batai re to. Em, shu pynpass nga ta ka exam, ïa, pynpass na exam. Mo. Oh, me kwah pass, me kwah pass, em, me kwah pass ni tang ne nga sa pynpass ka po, ka board, MBOSE exam ruh me, ngan phone CEO ap, ngan phone CEO jong u MBOSE, ngan pynpass me, me ka matric ruh, me la pass me kumne me ki. To me tang na kawei ne batai re, please li. Eh, kumta kein, kumta kein ni pynlong. Yes, that's good. Ei, ei, hello. Me la khreh kon? Oh, me nga lei shi, me nga lei tang khreh pa khreh kane jingbun na me. Ngam tip shu me na shan thoh da ka ili, la tension ha li nga. Oh, me. Ei, nga ïoh da suggestion, me suggestion uni paralok. Oh, nga na pule kine na da 100% na pass me na. Oh, me. Shisha me. Peit, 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 na chapter 1 em pule tang question number 2, 5 and 7. Na chapter 2 tang 8, 9, 10. Na po chapter 3 pule baroh. Li, te pat na chapter 4 em peit, peit, peit. 1 bad 5. Tang question number 1 bad 5. Oh. Pule tang kine me ho. La pass me ho, kuslai me. To me pule li, ba batai nga kine, pule kine. Thikna kine te la pass beit trai. Eh, pat da ïoh pat li, da fail pat li lem no li. Tang shu wan dang wan kine pat li da ïoh fail. Dam pass. Dam leh, dam leh no, dam pass te, don mat nga, don nga em kuslai re, ai kam ngai me to. Li trei da lai lang ïa, li lang shi dos le, kuslai re me. Oh, to thanks me, thanks, thanks. Thanks me ta, ish, nga sa kynmaw le jingleh bha jong me. Thanks me, thanks li. To me, to, to, to. Nga ten chiah no shuwa me, sa pule me. Ta kane te me ndiat, chiah no shuwa. To me, to, to, to. Oi, oi, hello. Oi, Fra Lakon. Nga te ba pule kot i re Fra sha science, ka maths, ka social. Ka la da pule ki baroh, ki English, ki baroh da pule, Fra la pule. You are better or I am? So, ngi sa ïa peit. Okay, then we will see mano ba heh percentage, okay? Sniang, eh. Shu, shu, okay, two liars, such a liar. Challenge accepted, dear. We will see it. Eh, hello, hello, ngam don notes re te, eh, to se send notes khnang, to se leh khnang send notes ha WhatsApp, to se, babe, to se send notes khnang ha WhatsApp. To se, babe, I love you, love you, to se send, nga sa ai number jong Kyrshan, nga sa ai number jong Kyrshan, okay? To se, to se. Ish, ish, thank you, thank you, thank you. He, ai number Kyrshan. Kyrshan don number apa, babe? Kali. Yes. To la dep. Yes, la dep revise. Shai te grade ala beit te, shai te first beit. Ush. Oh, mano phone ba ni? Oi, hello. La Lakon? Pa Lakon ir me nga. Si me Lakon me. Shu shong me shu thiah me la ni, ka kot ir um rung re ni mynta lockdown ne shu shong me hiang. Oh, me mano pat me, me la khreh. Me ruh pat khreh re. Oh, me nga ruh pat khreh re. Ni khreh re me, me re. What? Nga mynta nang chiah me, mut chiah noh. Nang shu ki chiah hi, mut chiah noh biang mynta. Shish me, khreh kot, ngam ju khreh kot ne, shish me. Nga pat lah kot ir me shisha, nga pat lah kot ir. Nga te shisha me. To me ta bun noh ta nga ron chiah noh li. Ini pule kot te. Nga te don bok la pule. Standard deviation is the positive square root of the mean of square root deviation, standard deviation, standard deviation, standard deviation, standard deviation. Standard deviation. Shit, man. Shim sa kine ruh, bana man pule sa kine, shim. Ko pule last moment em kumtu hi, shim. Ei, mem khreh kot ra. Me shong sah kumne na sha exam mem khreh kot ra. Eh, khreh kot li me nga. Nga tip. Mani peit tu hi na shai te. Shish me, peit tu. Peit tu te me khlung me peit tu. Shish me. Oh, me peit tu te bali min thoh i ki, min thoh ha kti, min thoh ha labang. Shish me, ju thoh ra me, tu thoh, tu me tak kynthei me, tu shish me. Te men leh kumno pat, ka kot mem khreh kumne me shu peit tu ruh em, leh ei ruh em, men leh kumno ka kot kam khreh kumne. Nga legend te me, leh thoh me na shai phong ka pok address jong nga, phong uniform jong nga, phong ka mask itu mana men tip mynta leh corona leh, phong me ka mask leh thoh exam me. Kumtu ma ngi legend. Hello. Oi, oi, nga pass. Oi, nga pass kein, oi. Hello, pass, pass, pass. Mlem donkam donjam ra shukri, pass, pass, pass. Bini bana. Ba hi, eh. Ha ka por jynjar, ha ka por ba donkam ju phone, eh. Ha da ïoh result pat kylli, eh. Pass, pass, pass. Buh pha. Ish, phone, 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 phone. Yes, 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 I got first. Yes, mynta ngan buh Instagram noh. Ngan post noh ha Instagram. Yeah. Hashtag love, hashtag pass, hashtag first, hashtag higher percentage in the world, hashtag British, hashtag sun, hashtag part 1 sun, hashtag part 2 sun, hashtag lesbo, hashtag cutie, hashtag Barbie, hashtag princess, hashtag last queen, hashtag party, hashtag beer, hashtag whiskey, and last, hashtag doh lap ki bym wan. And hashtag go to hell who those who fail. Got it. To pyni noh ta ka result me shi. Ai pa, kat phi ong donkam nongtrei ma pa ha dukan, ngan sa shong noh ma nga pa. Bad ka phone ruh ni pynthied shuh, ngan sa bat utu ka phone barim. Nga wat ong re kata. Bad pyni ka result jong me shi me la buh. Hooid kein pa nga fail. Ngan leh kumno kein nga fail, ngan leh kumno. Bad miet bad sngi nga minot. Ym dei ba nga minot baroh sngi, nga minot nga khreh kot. Te ba balei nga fail kumne. Baroh khynnah ki ïa pass nga fail kumne. Kumne te pa ngan ym leit skul shuh re, nga kumne te ngan ïeh noh ngan leit skul shuh re. To khun wat ym leh re kumne, wat ong re wat leit skul, kumta te wat ym ïeh re ka skul. Kumta, hooid, nga tip me fail te ba wat ym leh, wat ym pynrit ïa lade, wat ym pynrit re ïa ka mynsiem ïa lade. Kane ka dei tang ka jingtynjuh te khun, ka dei tang ka jingtynjuh jong me kane. Bad wat ym diew, wat ym rit mynsiem re lade kumne. Ïa pyrshang shuh shuh. Bun kiba fail, ym dei tang ma me. Bun kiba fail ki khynnah. Tangba ym dei man leh kumne khun. Ïa pyrshang, ïa leh. To pa, ngan sa ïa pyrshang. So, nga la pass. Okay, well done, well done. Congrats, phi la pass, em? Phi ïoh katno percentage? So, nga ïoh 97 percentage kein, so. Good, good, good. Kata te ka best shibun palat. Phi la pynpaw nam ïa kane ka skul jong ngi. Khublei shibun, em, phi la leh, phi te phi long khynnah ba stad bha. Thank you so much, sir. Thank you so much. Sir, bad nga kwah tip te, sir, ngan shim ka stream ïa mo, sir, nga la ïoh kane percentage, ngan shim ka stream ïa u, ka arts ne commerce ne science. Ngeit ïa nga, phi em, phi leit beit science, leit beit ka science stream, science stream em, phin don ki, phin sa tip shaphang ki chemistry, ki biology, bun bah ki science, technology, phin sa tip, leit beit ka science stream. Phi kwah long doctor, engineer, ka don bun bha ki career phi lah ban jied nangtu, leit science stream. Science lei nga ruh nga leit science te, nga la ka daw, nga dei u science teacher. Te phi leit science, science ko dei kaba suk bha. Suk bha science, phi lei ba stad kumne pule beit science, ka book ruh kam da bun than re, pule beit kumtu. Ka easy bha, pule beit, shim beit science, ngeit ïa nga, shim beit science. Shisha sir, shisha dei kumta sir. Thank you so much, ma sir. Thank you so much. Okay, okay. To also all the best for your future ma. So, nga la pass. Ish, phi ruh phi la pass. Ish, don bok ta. Nga ïoh 57 percentage. Phi don kaei kaei em ha jingim la jong? To batai. Im hapoh ka life nga kwah long, nga kwah test pang ki computer, nga kwah long u banker. Bad nga thait pat so tang kawei ïa ka maths so nga thait te so. Batai lem sa kaei ka tips. Oh, ngeit ïa nga, lada phi don kata ka aim em, phi don kata ka aim, leh beit commerce, commerce stream, commerce stream. Ka don bun ba ki phin tip shaphang ki accountants, shaphang ki tally, shaphang ki maths, bun ba ki maths phin tip. Bad ki som ki bun jait phin tip. Ka commerce stream ka long kawei na ka stream kaba best bha. Phi ruh shim beit ka aïu, shim beit ka commerce. Ka commerce bad phi shim em, ki question answer ki barit, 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 barit suda, kiba best ba suk bha. Phi shim commerce phi leit, phin long, wow, thank you sir. Thank you so much ba phi la ong ban jied ïa nga ka commerce. Sir, ngan shim beit commerce. Ngan shim beit commerce, sir. Oh, kumta te ngan shim beit commerce, sir. Thank you, sir. Thank you. Lei, lei, lei. I already see your future is bright. I already see. Te, phi pass? Oh, sir, nga pass. Oh, phi duna percentage ne? Te kaei khuslai? Be simple, be simple, don't worry. Phi duna percentage, leit arts, leit arts, arts is very a funny, funny stream. It's very easy. Leit arts beit, leit arts, hama tu phi shu shong enjoy beit. Kum nga, nga ruh nga dei arts te, nga dei arts, nga shu kwah shim arts. Mynta mi nga dei English teacher. Te ka daw phi ruh shim arts, arts ka long ka stream kaba suk bha. Kaba best bha phi ruh, kaba, wat nym pyndiew mynsiem. Oh, tang kawei pat, wat nym pyndiew mynsiem. Da phi shim arts, da phi shim arts, ka mynsiem phi long puduk puduk phin suk bha, nga ruh mynta mi nga long suk bha ka life namar nga shim arts te. Oh, ka jingsuk te phi ruh shim arts, bad phi sa shiphang kane ka i khmat barabor, phi sa kynmaw ba u sir u batai nga ba shim arts, kane ka i khmat ngan da phong kyrpang namar this is enjoyment life, to enjoy arts. Sir, thank you, thank you. Thank you, sir. Mlei lei, mlei lei. Enjoy, just enjoy, man. Enjoy your arts, arts, enjoy. La wai, kane ne ki kon. Tar bariben, bariben suda. Wa kumno tu sir? Science ko dei kaba suk bha. Suk bha science. Mantap, mantap te. Pynïap itu sir. La wai, kane ka maths. Maths. Kane, kane ruh maths. Katu ruh, katu ruh maths. La wai, maths suda ki don. Pynbieit ha tu sir ha. Wa kumno ha? Ki question answer ki barit, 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 barit suda, kiba best ba suk bha. Thok salah. Sa, leit sa, leit shang me, la sngi ruh leit shang. Ata me, bun me. Ziggy, ziggy, zaga, zaga, zaza. We be in the pop, pop, pop. Hey, lada peit te kumno long ka video, lada phi best ka video sngewbha like noh kloi mynta, lada phim pat dep ban subscribe ïa ka channel to sngewbha subscribe noh kloi mynta, phi tu hapoh subscribe button. Sngewbha ñion ïa tu subscribe button ne buit ïa ba kwai tu subscribe button, te ba nga dei ban tang ban dei ban subscribe. So see you guys in the next video. Everybody, everybody, everybody.